Hi, this is Ellie. Welcome back to my channel. Mentangan batai pi ka Korean drama series ka bukerteng Tale of the Nine Tail. Kane ka khana ka stang na ka jingtho ka balatho. Balada umar siang undap shi spas nem. Ula ban kala hak dur jong ubrio. Balada undap shi hajar snem. Unlong ubadon berbha. Kaba ula ban yo iya ka ka badon sha jangai baru. Nangta niyo iya kishing. Ka gemi ukpa bat ka khunjong ki ka bukerteng ka jia. Ki badang lek phai shaying bat ka ne kasngi ka de kasngi kha jong ka khunjong ki kumta ka gemi kala ai gi fiala ka khun da ka tiar jin le kai bat haka ne hi ka por kan san lawan ka jingdum bat kum ne hi kel accident bat ka ne ka tiar jin le kai jong ka jiya kala pai onda ka jiya kala kendit benru ka jiya ka yo i bakidon mar khong pong sha pokali bat hang ne shabar ka yo i ki arnot ki bru ki bialenti nang ne kumta kala panji yaram naki Henry haba kini ki bru ki dem shapo ban peyeka kajiya kala linyar haba kayo iyaki namar ba kini armut ki bru ki lomdur kum ka kemi bat kupajong ka bat kum nehi kajiya kala kenden abiyotya bat haba kayo iya ka kemi bat kupajong ka hasanda jong ka kala skau kumen bha namar ba kato ka jing accident ka ditang ka jing posnyu Henry hakane ka por kayo i ba kane ka tiya jing le ka jong ka kala paj kum ba kala paj hakato ka por ba ki accident bat kala yu iru ya kasnam ha ka jing pongjong ka kabe pen ishay ba kato ka jing accident kam de ka jing posnyu Henry ka de ka bashisha kumta bat pen thikana la ki de ne em ka kemi bat kupajong ka kajiya kala pan walnut cookies yaki kumta ka kemi jong ka kala yu walnut cookies na yung shadja ha ka ba kajiya kala sungu thu ba kane kam de ka kemi ka bashisha jong ka na mar ba ka kemi jong ka tibba ka kam long bun bam walnut kumta kala dung ya kane ka bru da ka kanshi bat kala ferri sha kamra thya jong ka haba kajiya kamplia ka jingkhang kine armut ki yele ban thombor ya kane ka jingkhang bat ha kane hi ka por kajiya ka yosngu baladon ki beyesho shabar jong ka kamra jong ka bat haba ka pelaj ki khti jong ka na ki khmat jong ka hangne ka yu iyo we ubru ubara ka shatri rongsaw ubi yang shejan jong ka bat une ubru ukli ka hato pidi ka ayum bat ula ai jadu ya ka bat kumne utib bakam de ka ayum te ula ai jadu ya ka da ki khmat jongu bat u ong ka ban klad ki ne ki ek e baro bat bale ukli kumne ngin satip sha khmat jo ka ne ka khana nang tangi yu i hadin ar puis nem bat ni yu i yo to hi ubru ubara ka shatri rongsaw ubran khre ban le shak ji tho shungkurim bat onda ula poi sha badan ka ne ka no ye tho ni ti ba ka kerteng jongu ude ulion bat ha ka ji shisha ude na del fok umar siang ubudan khandai tali ki todong uba penyap ya ki mar siang ki bisnyu bat uwan hang ne bat penyap ya kene kanu ya tho na marba kaneru ka de kamar siang ka bala penyap ya bun ki man sembru ki balui lui kum ta ula penyap ka bat hang ne yu i ba kane ka shatri ka de ka bailam jungu bat le se ki to ki ba phong ha ka dur jong ka kemi bat khupa jong ka jiyaru ki de ki mar siang ki bisnyu hak ba ulion ula penyap ki bar ula yarap ya ka jiya tharai dina kata kadau ka jiya ka yosko bodon bayesho shabar jong ka kamra jong ka le se ulion ula penyap ki na marba ki de ki mar siang ki bisnyu ki ba phong ha ka dur jong ka kemi bat khupa jong ka jiya nang tang yu iya ka jiya bakala samla barkala trai sha broadcast company batkaru kalawan shak ne ka chaka yatho badhang ne ka yu iyo lion badhaba ka peyu kasngeu kum baka ithu yu bat kumne hi kaliya kulmar ki ong bakano yatho kala phat bat kala ino ya ka janya tho jongka haba ka jiya kalik pej berwan penya ya ka ne ka janya tho ka yu iya kasna bat usnyu ha ka ne ka janya tho ha ka ba uneu doktor wong ya ka ba uneu de usnyu jong marsiang dang tang yu iyo lion Village Afterlife Immigration Office balang ba da ka jiya karan jongu bat ka ne ka nom tari hang ne ka talupa ni ti bolion menshwa ude mountain god bat ula ino ya kata ka kam jongu bat menta ula sign ka we ka kontrak bat ka talupa kata ban penyap ya ki marsiang ki besneu na banta ban pen imbyang ya ka ayum bat ka e ka ne ka ayum ngin satip sha khmat jo ka ne ka khana nang ta ka jiya ki parlok jong ka haba ki page na ka CCTV footage ki i yo we bru kup shatri rongsaw bat nakar kum le jong ki thrais new ye u ba le se udun khti ya ka e ka blaja ya ka tok no ye tho nang ta uneu doktor ule kindu yo lion bat hang ne ngi tip ba ka kerteng jong ude ushinju bat na ka jiya kran jong ki ngi tip ba uru ude umar siang nang ta la dun we samla buan kindu ya ka jiya u ong u yo to bru ubara ka shatri rongsaw u ong ba u yo u shi yo ko ge bat onda ula mi nang ne ngi yu i bo neu samla kan san ula kaladur ka bu pen i bo mde ubru uba mulumala bat uli chong shapo ka kali jungu bat ka parlok jungu ka bakar teng ka yuri nang ta ka jiya kalami ben li shakata ka jaka ka ba uto samla u yutu yeka bat hang ne hastan bas
ka kendu ya ka we ka kena school ka bekerteng ka suyang bat we uru temen bat hakanehi ka por ka bos kalawan bat ka jia ka yo i yo to ubru ubara ka shatri rongsau ubade ulian syapo jong ka bos Henry une uru temen ubabu aj ailat ye ka ban lik rong syapo jong ka bos bat kumnehi ka bos ru kala likno bat ka jia kam lak le i esyu kumta kali on yo ne uru temen saying jongu bat kat ba ka jia kadang persenge kali une ubru ulaja kumnehi te ka jia kala mi no nangne onda kala poi hakane ka jaka ka syam bakane ka bos kala accident bat baro kibru ki bedanang ne ke layap lot Henry tangkane ka kena school ka bedang layem kumta kilara eka sya hospital bat sumar bat ka jia kala pen iya ka kedur jong ulian bat ka keli ka sya phang jong ka tu ka jingja te ka suyong ka ong bau de unehi ubru ubatmu ban penyabika bot un sawan hang neru ban penyabika bat hakanehi ka met ladon bawan hakam rathia jong ka haba ka jia ka yos ngoya ka jinglan nyar jong ka te kalik pejaka bat ka suyong kala kerpat iya ka ban yalam na iya ka syawe namar ba ka sengo syepting ban saang ne kumta ka jia kala yalam iya ka syaying jong ka onda ulian uli sya hospital usyam bakim dan syu bat ula yo ka shithi ka ba ka jia kala tho bakala yalam ya ka suyong syaying jong ka nang ta ka suyong ka yathu ya ka jia ya ka ka bala jaha ka to kamen ka yathu ba ulian ula penyap lut ya baro Henry ha ka jishi syangi yo i bade makahi ka ba penyap ya baro bat ulian uya le bat pensange ya ka bat nakar kum yathu jong ka jia ka sung thu ba ka suyong ka thok namar ba kumno kanong sya thambor kam don kadak mong khendiat ru ha ka manjong ka bat ha ka jishi sya ka to kelenti kam de kelenti ka ban le syaying jong ka te ka jia ka kali ka pakde ke bat kumnehi ka suyong kala kalador bat ngiyu i bau neu de to hiu samla ubawan kendu ya ka jia ka los ngolongo haba ka yu iya kane bat ka kali u she ka suyong ka basisha te yu thu ka bo la bameka bat hashwa bun penyap ka jia ulian ulawan bat ula sho yu neu samla bat hang nengi te bau neu samla ude upara jong ulian uba kerteng ulirang bat uneru de umur siang ubaladon handrus pas nem karta bat ngiyu i baka jia kelebu kamera lupa haying jongka kabala rikolo dia barok ki bala jahang ne ulirang uong ya ulian ba ulian udon portang shibnai banwat ya kayung lem kumta ulirang unsa penyap ya kejia nang ta ulian ulale jadu biang dagi kmat jungu ya kejia ban pen kelano ya kaya kini ki bala jahang jongka te ulale no hakasingi kabubun janmet onda ulian ula poying uyu iya ka to video bu uyu show bu ulirang haka laptop jongo bat hang ne uyu iya ka jia ka uyu ba ka video ka basisha ka don bat ka bat haba ulian ule sajan jongka kensan ka jia kala no syapo na jerong building bat ulian ru ban yarap ya ka ula no syapo na jerong building ulian da ka ba ule kumne ula pen isyai ba de ubrio onda kila poy hamadan ka jia ka uyu ba kala abiu na duman shwa namar baka jia kam kelat ya ka bala jaman shwa bat kumnehi kala enjak persemti ayo nang tala pen iyangi nadu ka por ka baman shwa haka ba ulian udang long umau dinggon bat hang ne ukendu ya ka ayum bat kila ya syo jingin iwi Henry haka we ka singi ka ayum kalayap bat ulian uong ya ka ban wan pai biang da ka baka arsen kumta ulian ula iFox bit ya ka kanang ba un yo wat ya ka onda kalawan pai biang nado kene ka por ulian ula wat ya ka keleng hadu mentaro badina kene kada ukli ya ka jia bahato kede ka ayum neam kumne ngila tip ka kita ka ayum nang ta ngila poi biang sya ka por ka babanta onda ulian ula kendet benru bat usyam yala de ba udon hayeng bat ka jia ka bala tip ya ka jisi sya jongo kala berat ya kene ka sabon jong ulian ka bapen sisya ba de ubrio bat ban siu kaliang ya kata ka jia ka ong yu ban yarap ya ka ban wat ya ka kemi berkupa jongka kumta ulian ulit kelina kata lupa syapang juga kemi berkupa jongka te kata lupa ka ong yu baka kemi berkupa jongka jia kim dan ha kalis jong ki bru ki bade banyap ka bamud ba kidang im hadu mentaro nang ta ulian ulit kedu yo para jongu ulirang bat hang nengitip babale ulirang u isi ya uhen man jongu ulian kadau kelong namar ba ulian syam i tang ya ka kerdan jungu kumum tinggon na benta banwat ya ka ayung Henry ula i ru ya para jungu ulirang kumta nadu kata ku por ulirang ula syun ya uhen man jungu bat utumuru ban penyap ya ka ayung nang ta kinong tong dok ha kili yo ka we ka shing klibrio bada ka benyat jong ka klibrio
ki itu bakane kade ka khli jong bos jong ki umastasio kumta kajia kaliwat benya syapang jong kane syakata kadaulenong bat ulion ru ula lilang bat kajia bat hang ne ki yojing de bo mastasio ula yap hakata kasngi hakaba ma ulem bat ki laingot ki parlok jongo kila sakut arpu prasngi hapeng doriau klem bam klem di kumta ki parlok jongo ban penjaya ki jing thakan jong ki kila bamiu bat ka khun jong mastasio kala penyap ki arngot da ka ba ai mentor ki leng ba da ka jing yarap jong lirang nang ta ulirang ulik kindu ya ka shwar kine baro arngot ki thumu ban penimbiang ya imugi ubade unong shun jong ulion menshwa ulion ula penyap bat ula sedami u syapo jong kanega pung menshwa bat kanega delonong kade ka tohe ka delonong hakaba ulion ulong mountain god menshwa ulirang ukwa ban penimbiang ya imugi namar ba ukwa ba kajing im jong henmen jong kan dap ta kajing e nang ta kajia kala kendu sia wepat upar lok jong mastasio haba ka persyang ban kerniu une ubru ula shopan men saweka bat ulion ula wan yarabika haba ulion upun tak dawa kan badika hangne uyo i ya kadak snip sen rendang jongka hashwa bu ulion on so tuwe kajia kan san kala ban rendang jongo bat ka ong la slam ngimi kendu bat bale upnya bika bat ka ong bakajinya dai jongki kala pan kunno lada umpan sengai ka ha kapor bakadang heling ba ka sando river ka bamut bakajia kadehi ka ayum Henry ulion umla snguthu lada kadai ka ayum kumna umdon ufok speed haka bat kumnehi ka jiaru kala kendir bendru bat hashwa bu ulion unsungthu ulirang ulawan bat utmu ban pen mensawe ka jia kumta ulion uyele ban persang eu bat upae ka jia ban pen no nangne bat ka jia hangne kala kendu ya ka shwar bat na ka jingthang iubi jong ka shwar ka jia kala shotlor bat kala kolon bat hashwa ba ka shwar ka mut ban knya ya ka jia ban pen imbiang yau yumugi ulion ulawan yarabeka bat da ka borjo ula pome ka shwar do perthan bat ula yalam ya ka jia nangne kalong kumba ke ek baro ke le bet Henry na ka jing hab jong uslap kane ka snam jong ka jia ka bala bedah kane ka pung kala tu shapo jo ka pung ha ka ba ka jing thumu jong lirang kala urlong bat ula ai we khulung imugi ya we bro bat ka khun jong mastasio ka yethu yeki ba minin ka men ha ka por architect men step kayo sngo ya ka sur ba yam jong khulung bat ka balango kalong nang no wan utaw khulung namar ba kilong kimi ki besong hakane ka shnong baro kila temen te ulion uong banado shibaje hadu lai baje men step ki khot hour of the count ka bamut ba hakane ka por ka jingkhang na ka we par ka parthei kalapli balle se utaw khulung ru ude ubalawan na ka we par ka parthei nang ta ulion mat ka jia kilalit phai shishnong bat ulion ulikin du yo lirang bat hang nengi tip ya ka ka bala jaman shwa bahadin ba ulion ula ino ya ka kerdan jung ugum modingon ulirang ula long marwe bat ki breu kila thanglut ya ka khlaw ka baki shong kisa ha ka bok so jung lirang ubu itam eru uliap kumta ban penher ko ki ula peniap lut ya baro kinang shong shnong hangne bat ulion ula yo ka hukum ban peniap yu namar bu ula peniap ya ki breu ki baluluru kumta ulion ula pomi uda ka wailam jung Henry udang le impan na kata-kata ulirang uisi bahaya uhen menjongo bat uang ya ulion ban penyap yang yu Henry ulion usham le kumta bat ula likno nangne nanta ulej after life of his bat kata lupa kamut ban ajing pensitam yu namar bu ula penyap ya kashwar ka bo ompat don haki les jung ki breu ki bede penyap Henry haganehi kapor ka jia kalafun yu bat ka khod yu banit bamja shijing jongka kumta ulion ula le shijing jongka jia bat onda kila debam kajia kalam ilang badulian ban lai shaka jaka tebreu namar baka kemi jongka parlok tri jongka kalayap hashwa bu ulian on linno ula ayaka ka song red beans ban yadayaka na kirngai namar ba ursa le jingle kumta umyo banwan kendu yaka nang taulian ula le shabadan katalupa bala ajing pinchitom yaulian shapo jongka dujok ka banangkong bat ka borjung uhang ne kam trikam kum tau haban sya ya kane kajing pensitam kum ubru ubatarat bor kum ba shitayo ulirang ula shim kabu baulion umdan teu lele kindu ya kajia bat nakar kong keren jong ulirang kajia kelas ngothu baulion ula sya ajing pensitam hashwa bun nangne ulirang da ka bor jong ula od ya ka plaju kajia bat ke red beans ke la hablot
kum ta kir ngai juki khna kila be e kajia bat kila pan ka man sim jangka ka ba murki ko e ka bakan panya pela de ulion ro ula suthu ba kajia kala dan ha kajingma kum ta ban panlang kot e kajing pan sistem jungu ula kerpat na kane kanong aphang ne ban sha ayu ban jam shiliang jongka jingking jongka underworld of knife ha ka ba ulion usa sha dung da kitari tat hadu anda ula boy shiliang jongka ta jingking bat ulion ula kloi ban le e kane ban yo ya rabya kajia bat ula la ro ban jam shiliang ha ka por ba kajia kala hap na jrong building ulion ula wan ya rabya ka ha ba kajia kayu i ba ulion udan ha padang jongka jing man saw kajia kala yam pai danun bat hang ne lami ka to kajing shai ka ba mi kum ha ka to hi ka por ba ulion u I fox bit ya ka ayu man shwa bat ha ba ulion u yu i ka ne usong thu ba kajia hi ka de ka ayum bat ulas ngom kumen ba nang ta kajia kala sumari u hayeng bat hang ne u shinju ulawan bat kajia kala ngolongo namar ba kapte ba uru de bersiang bat hang ne yiti ba de mo uhi u ba sumari ulion hagi kam yeng kum ka shet katiu onda ulion ulas ngoklan uyi thu ya kajia shapang jong ka ayum uyi thu maka ayum ka de ka khonsim bat ka thmu ban pniap yo ku pa jong ka namar ba usim de usim henry ude u imugi u ba shong ha ka met jong ku pa jong ka u pala pniap ya bun ki men simbru ki badan ha ka ta ka hima nang tang yo i yo to bru u ba lirang ula ai u khlung imugi ban sumar bat u to u khlung ula he ula santang ha ki khandiat sngi bar ula dan ko bashipos nem karta bat ngiyu i ru ba ka dan ka snip sen ha ka met jong bat u neu bru ula bu ka no sumar yo neu khna bat u neu khna ula bam ya ka ne ka bru da ka ba shu bat na ka ti jong ka nang ta ulion uli kalibiang na ka talupa sha phang ka kami bat ku pa jong ka jia bat hang ne uti ba ka talupa kam shem ye ki ha hi ro ka bu mun ha par theru kim don bat sha afterlife ru kim don bat sha e ki don ngin satip sha khamat jo ka ne ka khana nang ta ka jia ka kandu yo boss jong ka bat hang ne ngi yo i bo boss jong ka ude uto hi ubru ubalari la sumar yo imugi uba kerteng u heryong nang ta ulion u kandu yo to hi uru temen uba pan sange e ka jia bandrung sha po jong ka boss bat ulion ula kali u sha phang jong ka kami bat ku pa jong ka jia te une ubre u ong basa ta u governor hi ubala apna ju pa pe kana ka jikli jongu kum ta ulion u le sha ya ka jia ban le lang bat u sha badan u ta u governor nang ta uli rang ru ula kali jing kali na une hi uru teman basha e ka ice bro of tiger ka don bat ka e kana ice bro of tiger ngin tip sha khman ju kana ka khana hakko be kliang ulion ber ka jia kila poi sha ka jeka ka badan ka jia le kamen bat ka jia hang ne kala phong ka jing riam tan rai bat haba ulion u yu i ka ukat mau ya ka ayum kum ta ula mare sha jan jong ka jia bat ula do ya ka henry ka jia ka ong yu bakam kwa ban long ka serngeu jong ka ayum kum ta ulion u haban penyang ya ka kum ka jia om kum ka ayum nang ta uli rang ro ula wan hang ne bat ula le sha badan unong batai no sem ha ka bau to temen u yitu yu bat ula pan ka ice bro of tiger na une unong batai no sem bar ban sukliang na banta jong kata une unong batai no sem ula pan na ulirang ka e ka belong kerpang bat koridor tam ha ka jeng im jong o bat hang ne ngi yu i ba ka ice bro of tiger ka de ka yit khamat balada ni deng da ka ne ngi la abni yu i ka jing ko ba menor ka jong gi bro nang ta ka jia budulion kili kindu yo governor ubade uparalok jong lion menshwa bat une ude umun ber bat uye thu ki ba menshwa la don we bru uba panjing rap na u ban ban accident ki hendre sham la yarab yo bat uye thu ru ki bautau bru uthu ban pnya be ka jia omya ka kami ber ku pa jong ka bat ka don ru ka dak ha ka shalang mat jongu ka ba ki shai penun ka menshwa na ki por hendai ban aya ki rusneu khnang bakin su ban wat ye ki onda ki la phet tu na phato henry ka balango kalong kum no dang im hadu mentaro nang ta ulirang ula fun yaw lion badu khot kandu ki badu ong yu ban lit kandu yu sha badan unong batai nu se badu lion hang ne ula tho wat ha ka juti jung u da ka badu ong ye ka jia bala da upara jung u un phong da ka ne ka juti jung u te un salik bit bit sha badan u taw ber u badan ka dak ha ka shalang mat u bat thmu ban pnya be ka jia ha shwa ban rung u lion ula puri ki juti jung lirang khnang bau lirang un phong da ki juti jung u andaw la menang ne bat haba ung neu nong batai nusip upe yau lion usyam badeu lion hi ubalong kerpang bat koridor tam ha ka jing im jong lirang kum tau lirang ula sukuliang dau lion na benta jo kayit khaman
Haba ulirang ulami nang ne ula phong ki juti jong lion. Bad uneu nong patai no sep ula set yaw lion syapo jong kapala jongo. Bad kaji haga cekaban bud yaw lirang kala jet pan yarap yaw lion. Bad ulirang ubadan haga jadu jong lion ula leit bet syabadan utau bru. Bad hang neng itip bau de utohi ubru ubalari la sumar yaw yamugi ubakerteng uheryong. Haku bekeliang haba uneu nong patai no sep upi yak kabalong kerpang haga cengim jong kaji usyam baude foxbit kajia bepeli kam tebu euta tekala kloiban ayu neu foxbit yau neu nong badai nasib nang ta kajia badulion kilawan phai sheyeng bad onda kajia kalayot ya ulion ulali kendu ya kata lupa bad ula kali kasha phang uimugi bad kayitu yu bau foxbit dan shu bad kajia kumta kabenta jong imugi kabadon bad kajia kalastang terekam bad ka ongru ya benjengai na kajia lam kumta wena preng juki ul sayambet hakawe kaliang uimugi uluwan pau hakajing pos neu jong kajia onda kajia kalakandit niyo I kasni ibsen harndang jongka kumbandon hakamet jong imugi habau lian ulatip bau imugi uluwan pai biang banya daya kajia ula sahing jongka ulirang kat bau dang ya lenti hakajing buat ula jan accident bad uweu kena ulawan yarab yu bad ulirang hangne ula kumpen hab yak ice bro of tiger jong badu neu kena ula shimyaka haba ulirang ula tip ula penja yak ice bro of tiger jongo ula wad yaka henry umyo yaka nangta kayuri kala fun ya ulirang kayetu baka ice bro of tiger jongo kadan badu weu kena kumta ulirang ula likendu marmar yaw neu kena bad haba ulirang ushimyaka ne kayit kman bad haba upet yaw neu kena ula kendit haba uyo iya kajing im kaba menor jongo neu kena bau neu kena umde dakiwe henry ude ukseu jongo menshwa uba ulion ula ayu umenshwa nang tau hiriang ula bu bru biang ban sumar yaw imugi haba kane kabru kale shabadan imugi ula bamyaka kumba ule ya katokawe kanong tere henry hangne kawe katersim jong kane kabru kaba kala shuta kala hap bat kumne hingi yo I bau imugi ula samlabha nang ta kajia berkiparlok tere jong ka kilalek bam shaying jong bos jongki bat bos jongki ula mahamiki Bagyum de balik kyu siya ka second floor. Henry haba kajia kali siya washroom. Kaya sngaw badon batit ya kajingkang nakawepat ka kamera. Badang ne kalayo katok tersim jong katok kabru kabaw imugi ulabam. Bad ngiyo iro ba ude imugi hi ubatit ya kajingkang. Kanang ba kajia kan le siya jan jongo. Bad haswa bukan pli ya kana kajingkang ubos jong ka ulawan. Kumta kajia kalalin nang ne. Onda kalapuyeng kajia kalayo I ka ice bro of tiger kabaw lirang ulap hana banta jongka bat kadon ru kajing tho kabala tho deng ye kane te pit satip ye kajing shisha bat ulirang ulap fun yaw lion uye thu ye ba ulap ha ka ice bro of tiger ye kajia kabala apni ye kajing im kababan nor kajuki bro kumta ulion ulamare balle shaying jong kajia haba kajia kadeng ye kane kiyit kmat kayo iya ka kabala jaya ka menshwa bakumna ulion ula penyabika bat kajia kelas ngosi bah bakayu iya kane henry hakajing shisha de kumta hakajing shisha ulion bat ka ayum ki in bah iwe henry hakawe kasngi ukpa jong ka ayum ubadeus im ula khot yaka haba ka ayum kalali shaying sim imugi ubadon shapo jong kupa jong ka wongika balak hayaka menshwa dakap kenya ban ayu teu kupa jong ka ban yada ka ula kenya yalade hawi mungki ban menta wi mugi ukwa ka met jong lion ong ye ka ayum ban yalam yaw lion hangne te ka ayum ka ong ye bakam tre ban le kumta ban yada ye kupa jong ka ban yaw lion ka ong yaw imugi ban rung no shapo jong ka met jong ka haka jaka jong kupa jong ka barung niu imugi ubadon shapo jong ka jia uli kendu yaw lion ban yada ye kibro jong ka hima kumta umban se ban penyabika namar bau imugi ubadon shapo jong ka ayum ula penyabe shibun kibro kibadon ha kahima habau lion ula poi shajing jong kajia kabadon ha kajing sosi kala kali ye ubale upenyabe ka te ulion uong kumu mountain god upenyabe ka ayum bania daya kispangut ki mensimbru jong kahima namar bau imugi ubadon shapo jong ka ayum ula penyabe bun ki mensimbru hadin jong kane uli kenu ye ulirang bad uong ye balada ya rabi menshwa te kini ki baro kimwan ja kumne menta bat hang ne ngiyo iya ka ka bala ja menshwa haka baka kemi jong lirang ka bade ka bru kala ino marwe shaklaw bat ki ksut ki belong kum gi zumbi kila beyo
Badhakane hikapor ulion ulawan yarabyu. Nangta ula yalami u bad ulari ula sumari u. Ulirang ude ukhun jong ukpa jong ulion. Naka lok jong u kabadei kabru. Nangta ulirang ulikendu yaw heryong. Badhangne ngiyo i ba uheryong. Upendan kam da ground series ban yobor. Bad syapo jong new ground series. Lasat ya kemensim ka jingim jong kibru. Kamut dina kane kadau karukom ba udang im hadu mentaro. Da kababam da new ground series. Upudan kemensim ka jingim bru. Imugi udan kabor kabaula ban sngo ya ka kabakiwe ki perkhat. Kumta usngutu ba ulirang utmu ban penyap ka jia. Kumta uong ba umla ban penyap ka. Namar ba ukwa ban ya thau shangkurim bar ka jia. Dei tang kumta. Imugi ukwa aru ya kamet jong lion. Kumta ban penurlong ya ka jing thumu jong ula ai kam ya ka spirit of darkness. Kane ka spirit of darkness kadan kabor bakala ban sat ku dia kibru. Sya ka perthei jong ka jing irngai. Lembat ka jing shipting jong ki. Katip baka jing shipting jong ulirang ka de kato. Haka baka kemi jong kala ino yu marwe syaklau. Kumta kala sed yu sya ka perthei jong ka jing irngai jong kato ka jingja. Bat kumju ya ka jia. Katip baka jing so shifting jong ka jia. Kade kato ka jing accident jong ka menshwa bat ka kemi berkupa jong ka. Kumta kala sed ya ka jia sya ka perthei jong ka jing irngai jong kato ka jingja. Bat ka neka spirit of darkness ka pajit yaw lion. Buun yarab yano. Na pedeng jong ki. Dew lion ula jit ban yarab yaw para jong. Haka jaka jong ka jia. Ka jia sya ka perthei jong ka jing irngai. Kala maham ya ka kemi berkupa jong ka sya phang jong ka jing accident. Henry kemi ya sngu ka bat kumnehi kila accident. Imugi bat ka spirit of darkness ru kilawan hangne. Haka jing perkhat bakin yo kendu yaw lion. Haka ba imugi unsapan kamet jong lion. Ban penlaj im ya ka jia nangne. Ka bamut ladau lion ukloi ban ai kamet jong yaw imugi. Tikin sayarap ya ka jia ban laj im nangne. Henry lion pat ulas ngotu bakan longkumne. Nakata kada ujit ban yarap shwa yaw para jong. Namar ba usngutu bau imugi. Nam penmong na panmansaw ya ka jia dalili ruem. Ki para loktre jong ka jia kiyo i ba ka jia kalayab le Ramadan. Kumta kila raya ka sya hospital ban sumar. Kumju ka yuri yaw lirang. Bat ushinju yaw lion. Kila ya sumari ki. Bat ka ka bajaya ki sya ka perthei jong ka jia irngai. Ka jaya ki sya ka perthei ka basisyaru. Kumu lirang ngiyo i ba ka kejat jong kalaman saw. Berniyo i ruya kane sya ka perthei ka basisyaru. Kumta ushinju ulit panjinyarap na katalupa. Kumta katalupa kala ahi ka janyarong saw. Bat ka ongi bau de bente da kane ka janyarong saw ya ki kti jongki. Kumta ushinju ulit syaw bat raya ka met jong ka jia na hospital. Bat ula pentia ya ka sya jan jong ka met jong lion. Bat ula pente da kane ka jan saw haki kti jongki. Nang tau lion uya le berkini ki ksuj. Bat ula laaru banyarap yu para jong ulirang. Bat yala de ula sakut sya kane ka perthei jong ka jing irngai. Haba ulirang ula kendit na kane ka jing irngai. Uya le banyang na jentia balik yarap yu henmen jong. Henry kumnehi ula syo telot bat ula kelon. Hakawe kaliang ka jia kala kendit tia. Bat haba ka yu iya ka kemi jong ka hasenda jong ka. Ka tharai bakane kamde ka kemi basisya jong ka. Kumen shwa. Henry ka kemi jong ka ong. Banadu kato kasengi bagi accident. Kajia kala don haka jingpang ka biyot hiya akong bayap. Bat ban penti kena syusyuk kajia kala pan walnut cookies ya ka kemijong ka. Henry hangne ka kemijong ka katip baka kamlong wan bam walnut. Haka baka jia kala ngej. Balik se kala kenduk sisya ya ka kemi bat kupajong ka. Henry kat ba kitang yashongkai. Hangne ladan bufon. Haba kajia ka lejpej. Kayu i baka ne ka fun kala snyo. Henry kumno kala ban ringpat. Haba kajia ka keren. Ngitip bade ulion uba funya ka. Henry ka jia hangne kam kan mau ya ulion. Ulion hangne umahame ka baka de ben mi kloy no nangne. Namar baka don sya ka perthei jong ka jia irngai. Baruang ika ban kan mau yu. Ulion ula keren ya ka jia leng bada ka bor jongu. Kumta ka jia kala perkhat marwe bar ka ya le ban kan mau. De haba kam kan mau e kala dung ya ka kti jong ka da khulom. Da ka baka le kumne kala kan mau ya ulion. Bat kala sotu bakane kam de ka basisya. Kumta ka lej ai kuble khadu ya ka kemi bat kupajong ka. Bat ka ong yaki bakan sakendu biang yaki. Bat kan sawat kalo yaki sya ka perthei ka basisya.
Bat kumnehi haba kajia kaplia kene kejingkang kajia kala kedit benrew sya keperthe ke basisha Henry ulion pat umpat kendit mentaro kajia kaya le ben kersew ya ulion Henry ulion kendit hakawi kaliangi yo iya ulion ubala sya thlot bat ula kalon bat kumnehi ka spirit of darkness kalawan bat ulion ula kerpat yaka ben yethu yu hato kajia kala poin em sya keperthe ke basisha haba kala yethu yu bakajia kala poi sya keperthe ke basisha kumnehi kansan ulion ula yang join namadan bat hang nei nitip bakane baro kadai ke ba ulion usileak ba umdan borsyo kanang ba ka spirit of darkness kanwan kenduyo bat nang nehi ula bat narendang jong imugi bat ulatan bersim weu shed butan jong imugi bat uong buun sawat kloyeu u imugi ula sngo shifting bah ba yu iya kane ka bor jong ulion bat kumnehi ulion ula peniap ya kane ka spirit of darkness bat kumnehi sya ka perthai ka basisharu kalayap onda ulion ulawan phai sya ka perthai ka basisha ule kindu ya kajia bat uya lam ya kajia sya ka to ka jaka ka ba usyong nakipor podang long umotinggon bat hang ne uya thu ya kajia ba menshwa hakapor ba ulikbe bat budin ya weuk su ula poi sya ka we ka shnong hakaba kinong shnong jong kane ka shnong ki tharai ba deulion ubala peniap bat bam ya ki jingri jongki kumta kila bedin ya u bat bali mla ban le ye namar ba kumu spirit lada ulit sya jengai nakajaka ka ba udon de unlong ubat telot bor bat hang ne ka ayum kalwan ya rabiu bat ngiyu i kisati jong ka jingle bha haki shampriak ti jongki ka bu mod bulion udang hap bat sew kliang ya ka jingle bha jongka bat uya thur ya ka jia ba bale upniap ya ka ayum menshwa ui mugi ubodon sepo jong ka ayum ula peniap lo dia baro kum ta ulion uya le ban pesang yu bat uneu imugi ule akru kum ka ayum kum ta ulion sngau nang ban syok pen mensayu Henry kumnehi kan san ula dung ya ulion bat kumnehi ka ayum ru kala kendet benrew bat ka ong ya ulion ban peniap no ya ka kanang ba uneu imugi ubodon sepo jong ka ru uniap no ulion tre ban le kumta Henry ka ayum ka ong yu ban siu kliang ya ka jingle bha jong ka da ka ba peniap ya ka bat kumnehi marsen yo sngo ya kane ka khti jong ulion kala kaladur bat ulion la syo bente la kamya ka bor jong namar ba kum umar siang lada ki we ki le bha yu la kum no ru u hab hi ban siu kliang ya kata kum ta haba ka nong le bha yu kala panna u ban siu kliang ya ka da ka ba peniap ya ka te wala da kwa ban le kum ta ru u hab hi ban le kum ta bat kumnehi ni yu i ba ka sati jong ka jingle bha ka badon ha ka shampre akti jong ki kala jano bat ulion uya le ban pensange ya ka kti jong Henry la le e bat kumnehi ula dung ya ka ayum bat ka ayum kalayap hakawe kaliang ulirang ulit kendu ya heryong ulirang umut ban peniap yu namar ba ula sungthu ba u heryong bat imugi kum dan jing perwala da yap ne u imro nakata kadaw kila sedi u syak perthei jong ji rangai Henry u henmen jong upat u ing bahayu Henry u heryong ula pan kan mau yu ba menshwa ula yarap ya ulirang bat ngiyu iru kasati jong ka jingle bha haka shaprek ti jongki kumta ulirang la pan peniap yu namar bodang haban sukliang ya ka jingle bha jong heryong da ka ba yarap yu banyo ka met jong lion nang tau imugi ulisha office bakaji ya katre kumunong tre ubadang shuwan thamai bat uya thu baka karteng jong u de uteri nang taki pulit kiliyo ka mediap na po jong ka we ka building bat haba ka jiya ka liwat bnya ya ka ne ka mediap bat u imugi kala kendit haba ka yu iya kine ki tersim jong ka ne ka mediap namar ba kadangkan mau baka de kum kine ki tersim bakala yu na ying jong bos jong ka kumta kala ino yu imugi hang ne marwe bat kala mino nang ne hakawe kaliang ulion ula tip ya ka jaka sa jong imugi namar bu ula pha yu shinju ban pit sentiat yu lirang hakapor ba ule kendu yu heryong kumta ulion ula le bat ula kendu yu heryong hakane kapor imugi dan hayeng teulion ula kelina heryong sya e imugi udan teu la linyo nang ne kajia anda kala poi sya ka jaka tre jongka kala keli jingkeli ya ubos jongka sya phang jongki ne ki tersim badehang ne bakala tip ba ude mo uhi uta ubre ubodan katak haka sya langman ubotmu ban penyap ika menshwa badhang ne u heryong ula ayeka we ubito dawai barit ban penyo thia yo lion bad wong yeka ban wan ra yu ka met jong lion bad lada ka kloi ban le kumta te un sapan la im ya ka kemi bat kupa jongka ha ka we kliang
Kat bau imugi teri udangwan paina hospital banlit syag jakatre. Ulion ulawan kendu yu. Bat kumnehi kele yasho. Haba ulion udung yu da kawai lam jangu. U imugi umyap. Namar bahakane kasin ka pamenta u imugi udon syapo jang ka medyap. Kamun bakane ka met ka ba usyong kade ka medyap. Om kuman syua ba usyong ha ka met jang ka beriu ka bedang im. Te u imugi hangne ulapan ka met jang ulion. Batla da ukloi benlek kunta. Te unnam pen mensau yaw lirang kajia pada ka kami berkupajong ka. Bat hangne ngitip. Bau imugi ula syak kumbashi hajar senam syapo jang ka black water. Mensyua ban long u dragon u bapura. Bu unyok long u mountain god. Henry hakapor bu dangnya. Ladan kibru kibioi. Nakata-kata hadu menta ula neksa aku imugi. Habau imugi u ong yaw lion bau kwa punya thok syungkurim berkajia. Ulion ulas ngebitar. Bat kumnehi kile ya syobiang. Bat u imugi da kabor jongu ula penyap ya barok kibru kibadan sajan joki. Da kaba usu ong ngakwa penyap. Kaba mud bau imugi udon kabor. Om tang bau la ban sengu ya ka kaba kiwe ki perkhat. Henry ula ban penyai ban sensyar ya ka jimut jam perkhat jongki. Ulion u ya le penyarap yaki. Henry umla penyarap ya barok haka ju kabor. Nang takat bau lirang udang ya lenti. Uyuk sengu ya ka surbayam jong utau kena. Padahal ulit pej usyam bau neu kena ula syasyo dau pana jongu. Kum tau lirang ula yalam ya ubadu. Namar bau neu pana jongu ula bin bahayu. Nadu kene ka sengi neu kena ula sabat ki. Kajia ka yetu ya ulion. Bau bos jongka ula ayaka ka dawai ban pendi ya u. Ka ong ba kam kwa bendu ka jing ijong ki baro. Kam kwa bendu ka jing ijong ka kemi berkupa jongka. Bar ka jing ijong lion ro. Kum tau lion ulit keli na kata lupa sya u imugi uburi ya ka kemi berkupa jong kajia. Dia kata lupa ka yetu yu. Baki dan syapo jong ground series. Nang tau lirang ula syong perkhat marwe. Bakum na unlait na kane kasati jong kajing lebha. Bat ulion ulawan kendu yu. Bat kini arngut kili ya keren hangne. Ka bengin satip sya kamat jong kane kakana. Hadin jong kane ulirang uli kendu yu heryong. Bat hang neu heryong ula ai ya ulirang ka dawai. Kum ka tohi ka dawai ka baula ai ya kajia. Ban pendi ya ulion. Nang ta kajia bat ki parlok tri jongka kila pelong ka jeng kawai bam. Na benta ban priang subha ya teri. Bau dang syuan tri thamai. Ha kawe kaliang ulion ulit kendu ya ulirang. Ban kali sya ground series sudan. Bat ulirang hang ne kum bau heryong ula phayu. Ula ai ka dawai ha kane ka sya. Ban pensyo santia ya ulion. Baru heryong hangne ula bu kamera lupa. Baru lapit senjadi kina pokali. Haba ulion ula di ya kane kesya bad ula yapler. U heryong ula wan. Bad ula fun ya wimugi. Banwan koloi namar ba ula yok ka met jong lion. Henry kajia ka mailat ya imugi ban mino nangne. Namar ba kane ka party ka di daman tajongo. Ulirang ula kerpat na heryong ban penlatno kane ka seti jong kajing lebha. Namar ba ula yarap yu ban yok ka met jong lion. Henry heryong umlek kumta. Ben ban umut bendung peniap yaw lion. Bat hakanehi kapor ulirang ula pansenge yu. Bat ula syok yu. Bat hakanehi kapor ulirang ula kelah kadur jong lion. Heryong ula sengau lengo bah habau yu iya kane. Bat uneu betia ula kelah kadur jong lirang. Hang ne ngitip ya kajing sisya. Bah kato kapor bau lion uli kendu yaw lirang. Ki ya plan ban lekumne. Kenang bau lirang unlait nakasati jong kajing lebha. Nau heryong. Bat utau balik kendu yaw heryong ru. Ude ulion hi uba phong ha kadur jong lirang. Bat kumnehi ulion umut ban penyap yu. Bat heryong ula kerpat yaw lirang ban yarab yu. Kumta ulirang ula yarab yu. Bat kumnehi kane kasati jong kajing lebha kabadon haki syapri akti jong ki kalajano. Namar bau lirang ula suk liang ya kajing lebha jong uda kabayarab yu. Bat heryong ula ya thuru ya ki sya ground series sudan. Bat kumnehi kilayo ya kakemi bat kupa jong kajia. Ha kawe kaliang. Imugi ula tibba kajia kala tibba uhi ude imugi. Namar ba ulion ula ya thu ya ka. Bat de na kanehi kadaw bakajia kam ailat yu ban mi nang ne. Kenang ba ulirang bat ulion kini yo pendep ya ka kam jong ki. Onda kajia kala poyeng. Kala sngau kumen bah haba kayo iya kakemi bat kupa jong ka. Bakalayo kendu iki hadin arphusnam. Nang tau imugi ula fun yaw heryong. Bat ula mayu. Namar ba ula panlaj im ya kakemi berkupa jong kajia. Kalam kajing manjur jong u. Bat hakane kami du imugi ula wan pau hakajing posniu jong kajia.
Bat kajia kayu iya kasnip sen harandang jongka. Henry onda kala kendit ha kajing shisha umtuni ha kamajongka. Bat ha kawe kasngi u imugi ula penbija kayuri da kabor jongo. Kumta kayuri marsen boy shaying kala dung yaw lirang dau herpin jongka. Hadu bu layap ler ti brushu. Bat hadin baka yuri kala kendit benru kala sngoship ting haba kayu iya kane. Kumta kala khot yaw liyon bat ushinju bat kila sumario. Bat nakar kum yathu jongka kisngu thu bakane kakam kade kakam jong yamugi. Nang tau heryong ulawan kendu yaw liyon. Namar la daw lej phai shaying u imugi on sapanyap yo. Bat hang ne ula ai buj yaw liyon. Bakum no ban set kut ban penyot hiap biang yaw imugi. Bat ban le ya kata kidon kam. Ka ka snam ka benta jong bru ubedang im. Bat ka bor ka badan hau liyon. Nang tau imugi ula khot kendu ya kajia. Bat lada kam tere ban le kumta. Te unsa penyap ya ki parlak jongka. Kumta kajia kam ban se ban le kumta. Onda kajia kalapoy hangne. Bat hangne u imugi uli yathu ika. Ba menshua hakapor balakhayu. Ka met jungu kalong kum upsen. Kumta ukpa jungu umut ban penyap no yu. Henry sakawe pat kalok jungu kam syayu ban le kumta. Haka jing so shifting bayo le sekan wan ka jing tim haka jing jongki. Kumta kila berat yu syapo jong kawe ka krem. Haka ba ula kala kum u imugi. Bat onda kila wan pai. Nakar kom keren jong kajia u imugi ula sngobi tarika. Namar ba kajit yaw liyon haka jaka jongu. Bat haka nehi kapor u liyon ulawan. Bat ula kenyat yaw imugi syabadon ka Bat u liyon ula berat usnyu jong heryong. Haka ne ka Bat kajia kala ot penmi snam ya ka kti jongka ban ai haka ne ka Nang tau liyon ula pom yu da upertat. Henry wala kataro u imugi terium yap. Bat hang ne u liyon bat ngingi tip ya ka jing shisha. Baka benda jong imugi u ba shisha. Kadon syapo jong kajia. Nakata kadau imugi terium yap. Bat u liyon hang ne haka jing temu bat penyot hiap biang yaw imugi. Ben ban ula penki im yaw imugi. U ba shisha u badon syapo jong kajia. Bat kumnehi u imugi u badon syapo jong kajia ula stang terikam. Bat kumnehi u imugi ula rumuny. Te u liyon u kalia u. Lada u ude u imugi u ba shisha. Te u teri par ude u Te u imugi u ong yu. Balada umpen sange yaki ban kenya ya kajia. Haka to ka lenong. Te u imugi umpia arteli ki imugi menta. Badu wong lile. Kin sayas no lang kawe. Onda kile yo ka met jong liyon. U imugi ukwa ya ka bor bat ka met jong liyon. Namar ba u liyon udan kacing imbum jukun. Henry ma upat long kumta. Karta jong u kalanang yai stet. Bat ka bor jong uru kalanang telot. Uru ula bandon kum kene ka bor. Kum u liyon. Lada amdon ki bru ki bayoi. Haka por ba udan kenya banlong kum u dragon u bapura. Na kata kadaw umla banlong u mountain god. Haka to kadaw lenong. Haka ba u liyon ulong kum u mountain god. Kumta ban penhir kaput. Ula jet bat ula but din tang yaw liyon na baro ki mountain god. Bat kumnehi une u imugi ula dung yaw liyon. U liyon u persyang bat penkedit benru ya kajia. U ong ba undon regat bej bat ka lada kaja kum noru. Bat un yai ab ya ka. Bat kajia kala kendit benru haba kayu sngow ya kane. Bat kala sngow si bah haba kayu i bakalapan mensaw yaw liyon. Onda kila poying u shinju ula sumari u. Bat kajia kala sngow si bah haba kayu i ya kane kasni ibsen haka medjongka. Kumta ban kilat ya kine kijing e shipor. U liyon ula yalam saka ya kajia syajengai na kasnong jongki. Onda la Simon step u imugi teri ula fun ya kajia. U ong ya ka. Basuki suki u imugi un sasyong terai haka majongka. Bat haka we kasngi kan sa penyap yaw liyon. Kumta kajia kalas ngosi baha. Bat galatho ka we kashiti yaw liyon. Onda u liyon ula kitia uyu iya kane kashiti. Kabalatho. Ngimla aban pedri na ka kabalatho haka nasib jongi. Kumta ngi hap bandik pai shalashnong. Bat u liyon usuthu ya ka kabakajia ka ong yu. Bat kumnehi kilawan pai shishnong. Haka wek liang ka yuri kala khot yaw imugi baniarap yaw lirang. Bat bensiw kliang ya kata kan sakenya ya lade haw imugi. Kumta u imugi ula ai ground series yaw lirang. Bat u new khna u balari syapo jong ka almari ula yaw iya kine ki baro. Onda u lirang ula kendit benru. U new khna ula yathu i u ya ka kabaw yu i. Kumta u lirang ula yathu yaw liyon. Bat kumnehi kaliya penlong ka jinyalang. Bat kia keren bakum no kila bat panla ya kajia na wimugi.
But uliyon hangne uyetu iki syapang kawai lam sinslayer. Ka bala ban peniap ya ki spirit kumu imugi. Kumta kata kam danjing kata ya kejia. Kumta uliyon uyalam ya kejia syakawi perka kamera. Kejia ka keliu. Hato kene kawai lam karlane ban peniap ya uru. Te uliyon ugli ka bakade kejiane u imugi. Bat kumnehi u imugi ular mun. Bat ula dungi uliyon dakane kawai lam. Haba uliyon ula yapler. U imugi ula kho kasnip sen narendang jong kejia. Bat haka por bole kumne u imugi teriru u yosngo ya kajingpang na kerendang jongo. Namarba kilong kawe. U imugi ubu kane kasnip sen hasentur jong liyon. Bat haka nehi kapor u liyon ula yang joj na badan. Bat hang ne ngitip. Bakane baro kade ka baulion usuleak. Bat kane kawai lam ru kamde kawai lam sinsleyer ka basisha. Ule kumne khnang bentip. Ba kumno u imugi. U basyong syapo jong we bro. Urung syapo jong we pat u bro. Khnang ba unyo benyarap ya kajia. Nang ta kata lupa kamut ben kelaya ka tarik yap jo kajia. Menta kasngi. Teulok jong ka uong ika benom lek kumta. Namar ba mensyuaru kala lek kumta. Kala pen kelaya ka tarik yap jong ka persa kurim jong ka. Nakata kada ukun jong ki ura pen yap yalade. Te ka ong ka lek kumne. Ban pen sange ya kajing jinjar ka ban saban. Namar ba ka persa kurim jong ka kalayo ka jingpang ka bala pen yap ya bungut ki bro. Kumta kan lek mentaru ya kajia. Namar ba u imugi u basisha udan syapo jong ka. Kumta kat ba kajia kadang ya ilente. Kawe ka kali kalawan ya istat. Bat haswa bukan aksiden. Ulok jong kata lupa ulawan ya rabika. Hakawe kaliang u imugi teri ulas dang ya kakamba jongo. Kat kibayat syajan jongo baro kelaya blut. Badula pensa priang ro kajing pangklam. Kabla peniap ya burngut kibrio. Nang ta kajia kalit kendu ya lirang. Kaong ya u bakas ngosipting. Bayo le se hakawe kasngi kan sa peniap ya lion. Bat lada kaja kumta kapha ya lirang ben peniap yika. Haswa baka kat peniap ya lion. Hakawe kaliang ulion ulit pancing yarap na katalupa. Bagumno kila abad panlaja kajia naw imugi. Te katalupa ka ayu kawe kawai lam. Bat ka ong yu. Bandung ya kajia da kane kawai lam. Haba kajia kalajan yap. U imugi donshu da kawe kalat. Te unsalit yasno lang badu imugi teri. Bat onda uli yaso lang badu imugi teri. Hang ta katalupa kan sapan kelamaw yu. Da kabor jongka. Bat ya kajia kan sayar maka. Kamut kane kam donjing kata ya kajing im jong kajia. Ulion haba uyos nguya kane ulas ngau kumen baha. Bat ula kedup ya katalupa. Hakawe keliang u imugi teri. Ulit kenduk ya uparalok jong lion. U governor. U badai u moon bear. Namar ba udon ka mirror of the moon. Ka badai ka yit ka badan ka bor. Ka bala ban yadaya ki na kinongsyun. Lada don ki batmu ban penyap iki. Te kane ka yit kan sathabaya ki. Ka bamud bakata ka jingyap. Kan salik pai syakitohi ki try ki batmu ban penyap yu. U imugi ula penyap yu ne u governor. Bad ula shim kane ka yit te ula mino nang ne. Nang ta ula khot kenduk ya kajia. Hang ne u imugi teri ula pen kendit ya u imugi u badon syapo jong kajia. Bad hadin jong kane uli kenduk ya katalupa. Berkata lupa kala kendit haba kayo i ya u imugi teri. Namar ba kane ka mediap ka bau imugi teri usyong. Kari ka med jong khun jong katalupa. U balayap. Bad hang ne u yuthu ika bademo uhi u bala ay ka jingpang ya ka persa kurim jong ka. Bad kane kala persengu bitar ya katalupa. Kumta da ka bor jong ka kamot ban pen kelamaw yu. Henry u imugi teri. Udon ka moon of the mirror. Kumta kane ka jing thumu jong ka kala lit phai biang syakahi. Bad katalupa kala kelamaw. Onda ulion ula poyang ne ulas ngau bitar haba u yu iya kane. Kumta ula show yu imugi. Henry u imugi u badan hakajia ula wan hapren jong ki. Bad ula show yu lion. Haba umla aban pendem yu lion. U persyang ban pen mensaw ya kajia. Kumta ulion ula kloy ban nguy ya kane ka snip sen. Bad kumnehi kajia ru kala kendir bendreo. Henry hashwa bakan le e. Ulion ula nguy ya kane ka sni jong imugi. Ha kane ka poro lirang ru ula poy. Bad ulas ngau bitar habau yu i bau henmen jongu ula kelaha kador jong imugi. Kumta ula show yu imugi teri. Henry u imugi teri ula show pen mensaw yu. Bad haka nehi kapor u imugi teri ula yos ngau ya kata kajing pang haka bajongu. Bad ulas ngau telot bor. Namar ba hashwa bun wan hangne. Ulion ula bam da usuntiu primrose. Da kaba ubam da une usuntiu u imugi u budan syapo jongu unlong betelot bor. Namar ba une usuntiu udai kabi ya imugi.
bat kane ka kta ru yau imugi teri namar ba kilong kawe kumta uru utulot bol bat kumni ulion ula krup yau imugi teri bat ula kawang kawai lam jong u yau lirang bat uphai u bandung yiki bat kumni ka jingkhang ka banlit shakawa samdoru kalapli ulirang kwa aban peniap yau hen manjongo henry ban se ban le kumta ka jia ka yele ban persange eu henry kumni ulirang uladung yiki bat ulion haswa bun linno shakawa samdo ong ya kajia bau id bahaya ka bat kumni kila hap syapo jong kawa samdo ulirang bat kajia kila yampai donun hadin bau imugi ulayap ka pertheru kala long ka besok bat kato kajing pangklam ro kala jano bat kata luparu kalawan phai biang nang ta ushinji ula pni iya ulirang ka video jong lion ka bau la record na benta jong ulirang haswa bakine ki ek baro kinja ong ye bau deben sumar bahaya lade bat banlong umar siang ubabha hakawai kasngi kajia ka kendu yau lirang ubuwan wat yau to nong batai nosip bat hang ne ki yau to nong batai nosip baru neu nong batai nosip upan itu yalade kumus im jong kajingdung ubusun syar bat ubarai mano ki bade ban kha arsin bat mano ki bumde uneu nong batai nosip ong yiki ba fox bit jong lion udan badu kumta ula ban yarap yau lion badwan phai biang uneu kloi banyarap yaki namar ba kata lupa kala kerpat yaki banyarap yau lion kumta ban penuan phai biang yau lion ki hab ban sukliang da ka ke belong kerpang ha ka jingim jongki yau neu nong batai nosip uba deus im jo ka jingdum ha ka ba jia kala rai ban ai ka jingim jongka henry ulirang ula pan sange yaka badu ong ba kloi ban ai ka jingim jongu na ban ta un men jongu kumta uneu nong batai nosip ula shim ka jingim jong ulirang bat ula se uneu fox bit na ka plajongu bat na ka jinyarap jong uneu fox bit ulion ula wan phai bat ulion ula yok ka video jong lirang ba ula record na benta jong haswa bunyap ula pan map yo hen men jong yaki ek baro ki ba ula le baro shikata badu ong ula ban le ka ek ro na benta hen men jong bat ulion habau yo iya kane ula sngosi bha nang ta ka jia badulion kilayatho bat hakawai kasngi kat baulion udang syongkai uwe ukna ubashong cycle ulawan kelon sejanjongo haba ulion uli yarab yo ulion ula kandet haba upe yo neu kena namar ba uneu kena umde rakiwe pat henry ude upara jongo ulirang namar ba ulirang ulawan phai biang da ka bakha arsen hakawai kasngi kajia kayathu yo lion bakayo iyo we bru ubedeng mas bat ulion haba yo sngowe kane ula sngolang amen sim namar hakajing shisha utau bru bedang mas udei umen sim joga nosip snyo kumta ondalamet haba kajia kaliyo thia ulion ula shim ka shatri rong saw jongu bat ula pen kalawa ilam ya kane ka shatri jongu ban peniap yo neo spirit bat kumnehi kane ka khana kalakon kubleshi boni pipar lakub i yin sekundu biang hakawe per ke video bye take care.